ro utrai nga ai kuble iet ipi we gi basha skori ka tin ke jong play hagane ka step ha ka kerteng betiang tam utrai Jesu Christ unang penim jungi hagane ka step ngadan ban krani ka tin ke jong play ka benta ka bangan kran hagane ka por ka long ban Pyndkut no ye ki jingiadei bat kane ka pyrthei ka ka banga kwa bane sulok pat phi hagane ka step ka long bangi kum ki kristan habangi im hagane ka pyrthei Shibon ki jing terwa ki dan ki jing internet jongka ka jing smobha jongka ka jing suk ka ba ka dan haka but shibon ki ba ka pyrthei kala ban ai henry ka khtin ublei ka ong na ka shithi bring kong uyo anes ka lenong ka baar ka dokhat ka bakhat san ngan pule ka ong phi wat iet ye ka pyrthei lemne ye kita ki ru ki badan haka ha kata ka pyrthei la dau no ru u iet ya ka pyrthei kata ka jing iet ukpa kam dan shu ha u na babaro ka ba ha kata ka pyrthei ka jing kwa brai jong ka do pat ka jing kwa brai jong gi khmat pat ka jing sarong thala ka jing em kamlong na ukpa hanrei na kata ka pyrthei ka long kumta ladangi dei ki kristan bashisha ne ki nongbot bashisha chong u Jesu Christ ngimla ashu ban iet ya ka pyrthei la ne bandan ka jinge lok pat ka ki bangi ju iet men chua yaka la ne kita ki jinglen ki padan haka ki kam ki bangi sngo tanat ban le ki ktin ki bangi kran ki jingmot ki bangi perkhat pat ki ba om dei kum kamon ublei ni haban I no namar lada ngidang iet ya ka pyrthei ka jing iet ukpa kam don shu hangi ka ktin ka jong ublei ka ong kumta amar ba ka pyrthei kamlong junam ka long tang shipor shu na ka ktin ublei ka ong na ka shithi shikinong rom kalenong ka bakhar ar ka dokhat ka baar ka ong gumni ngan pule ba to wat pen yesre ringkat yela de ba kani ka pyrthei hnrei to pen kala dur no yela de ken da ka jing pen thamai ya ka jing mut chong phi knang ba phin yo tep ka ba kumno ka long ka mon ka jong play ka ba pha ba ka ba pin su pha ba ka ba janai de kani ka dokhat ka ba pen kan mawi ni ba gim dei ban pen yesrem yela de ringkat ba kani ka pyrthei hnrei ngin pen kala dur no yela de ken ta ka jing pen thamai ka jing mut chong ni para lok pa ye ai ba ka jing em chong ni kan long ka ba kala shisha but ka ba dei dur but ka mon ka jong play in long da shisha kita ki ba kerpang hakmat play ki bom dan ka nu ka jing ya khle but kata ka ka badan hakani ka pyrthei pan im ka jing em om kumba ka pyrthei ka em hanrei ni dei bandan ka dur uchisu ha ka jing em chogi an pule shu na ka shithi shakinong ka shithi baar kinong koren ka lenong ka ban reu ka dokhat ka bakhat saw ka ong wat long phi ki para bayak bakit lingkor lambat ki bamnget namar ka hok ka dan ka jing yelok ayu bat ka bom hok bat ka jing shai ka dan ka jing slok ayu bat ka jing dom ka ktien ka jong play ka bible ka ba pen kan mawi ni banginum la asatya ban le ka ba ka pyrthei ka le nginum la asatya bangin shubut teneng la ne ban pen ban kit ling ko la ne le lang ya ka ba ka pyrthei la ne ka ta ka pop ka ba ka pyrthei ka le kumta ka jing kan tu iet ha ka ne ka step ka long la da phi ong ba phi dei ki kristan la ne ki nong bot pa shisha ki jong ukris ka long bangin ka jing kan tu ka long bangin Pyndkut no ye ki jingiadei chongi bat ka ne ka pyrthei nginom yat ne nginom le kumba ka pyrthei ka yat la ne ka le ngin nom ye kit ling kor lam bat ka bat la da ngidang don la ne ngidang le kum kita ha ka jing em ngidang kit ling kor bat ka ne ka pyrthei ngidang don kum kinoi nu gi jing le jong ka pyrthei ha ka jing em ni ha pan phai sho ublei bat kala ka pamut bat long ki nong bot ki pashisha ki jong u Jesu Christ khlam ka nu ka jingiadei bat ka pyrthei kani ka long ka khin ka jong play ha ka ne ka step anget paro ki ba shashkol phin mat ki jing kur khu play shibun plain kur khu bi